Pembangunan dari rawi kita jing hak por bini perta ban penisha baga jing perta jing kalong nadu ka donor ka mesin bani dan penta hakan ka jing ki manora saisin ya ka jing light loy ya ka chat menri ka jing ban pen scam ya ka jing long kerpang ka jing kom ka chat ngene perta lang hakan ka por ban ngi kinong ram jaga boys of the people party ngene perta jam biru ha pra saisin kam jam ha pra Kurang sebuah yang kurkuyi pi iwe paiwe. Pembangunan dari rawi kita jing hak por bini perta ban penisha baga jing perta ka jing kalong nadu ka donor ka mesin bani dan penta hakan ka jing ki manora saisin ya ka jing light loy ya ka chat menri ka jing ban pen scam ya ka jing long kerpang ka jing kom ka chat ngene perta lang hakan ka por ban ngi kinong ram jaga boys of the people party ngene perta jam biru ha pra saisin kam jam ha pra Kurang sebuah yang kurkuyi pi iwe paiwe.